Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Hakasngi hat majai ka Guahati High Court kala sya Byrngem Pynbthei bom bat lapha jing Byrngem ling ba ke email. Marsinyo jing tip ya kani kipulit ka asam haringkat kipulit pelip bom telit banwat haman la ki kinong kinchrat jangi phalau ka High Court Henry Kim shimalap AA. Kipulit ki shim ba gade tang jing Byrngem thok ban pinting pinsmi bat pen kulmar jingmut ya kipulen. Kipulit ka asam gla pentip shikilar pathai kubor baga kinhon ka pha ya ki email kedai ka balakam yaladi berkedai ka Madras Tigers kedai ka kinhon ka Byrngem ban pemperalot phom ya ka Guahati High Court da ka Pynbthei da ubam hadim ba ki pulit ka pentikna bam don AA ke jing trekam jong ka court kalayat be kumba julong klem kono ka jing thot